jing tre ki company ki baper di sultanat ba ya ke jing don dekat ke jong pi ke Singapore ke jing pelaj por ke jong pi i don ru hang ni i sir holding carboni i bolong iwei na kinong hikai jong kanong Stone College sir ke jing don ke jong pi ru kan ai men sim ye ki nong sngap ki jong i bat kham tam ye ki paj ba ki kena school ki jong i ki bakin sedang ya ke jing im ke jong ki kumdu bakin jit ikilan ki baper nang tangi don ru ni ikong Mary Walang ilong iwe na bedeng ki nong yishim mentabat ngini por ikong Mary iladap ya kajing puli MTek ke jong i na po NIT Warangal di Sultanat Shibun kong ya kajing don dekat ke jong pi di klam dapen slam kani kajing ya keren kajing ya tai kajing ya flu jing mut jong i ya kani ke por kan dei halor ki entrance exam but ka subject lani ka mat ka phang ka bangini keren kalong halor ba ki entrance exam kin yai don kin yai sa namar kata ngi de ban long ke belapan kre entrance exams are here to stay so be prepared for them te kata ka de ka phang lani ka pedeng phang ke jongi ke bangini keren ngi por ting yu i kini por ba ka jingil exam ki baper ni don ladang ki kwa ki nuki kam lani lek puli ki nuki ki jing puli ru ngi haban yele ki exam Henry hakini ki snem ki balalit no ngasukwa ban bu katu kat ni mar ngi i wat ki balit ban puli BA MA BSc MSc MCom ru ki haban yele ki exam ki jongki ka CUET mo abagi khot ka Common University Entrance Test ting sukwa ban yosnyo na pi nikong chwa na i Sir Manuel o na ikong hake bede bat kene ke exam CUET hatu kene ke exam CUET ke bangi don makidon arteli ke we ke de ke CUET UG bat ke we ke CUET PG ti haka bede bat ke CUET UG yi ina keleng jong ke government hakini ki snem hawarah jar arpuai arpuar kila pelat bangi nom yo ngin lat banyele kene ke exam arpulai ru keju bat kene kan ne hadu arpulai bat arpsau ti hatu kene ke exam CUET jong UG kamut kebelet puli BA BSc become kan ye long sa kum ni ngin hap ye kini ke exam ru ngin hap lesi ngin hap long kibla pen kre ye kis ya kam tam ngin kis nem ki ban sawan kong kuble sa nong paniad menta ka janmet ti ha benta nam jong ka di kaphang kalong very important but crucial menta namar balay kani ke exam ka Common University Entrance Exam ha ka ba menta ka state jongi namar ba karang hap hapo kini ki North Eastern States ki barang hap jong ka ST ka government kadang pelat yangi na kini ki exams but klem tho kini ki exams ro ki brio ki laban I mean ki students ki laban ship admission ha kini ki Central University Henry ni day ban long ki balapan kre namar kan sa one kapor house maybe next year next to next year ki Central University kinnom shim admission show lada phi klem pass yakani ke exams te menta shubo phila dab yaka class 12 arts shwa ban dab class 12 arts phi ban apply in fact ka CUET exam ka date kla could just recently te kine kidi ki exams ki ba phi ban apply phi ban tho nangta phila ban council ki don South Santali ki universities I think ki ba hab hapo jongka undergraduate yakaba phila ban apply namanta ki BA te phila ban sotho ekajing corridor bar kajing long very important kini ki entrance exam ngidi ban prepare na do manta ngidi ban pej kum kino ki ta ki I mean ki question paper ki pattern takamut kom kini ki exam kam tami ka CUET UG kamut nang ni syakmat kamut kum ki kena kamut ngide ban long ki balapan kre yes ho kila de ban long ki bapan kre kini namar kiwe ki jalla menta kila paniyaj be kini ki CUET exam tang nakabanta jongi ki few of the states it is exempted kila pelat kidang sha bangin lej ban apply kini ki central universities tingin de ban long ki bapan kre namar ngiru ngin sahab ha kataka category bangi de ban ai ki exams ti hakabede bat kalangi la sotu ba ya ka CUET exam ni nginom la ban laj kamut ngin hap long ki balapan kre
Ti sarang syukwa ban keli ti halal kan ni ka CUET exam hatu ke kajing mentoi mo ladang yele ni ka CUET exam kena gi jongi hatu ngin kam du jing mentoi ni kam yo jing mentoi na kan ni ka CUET exam. To kublesibon sir kublesibon ro nam ta ka nong pendan sport social and cultural ba penia ya kan ka panel discussion manta da kumbang along unong hikai agi college da kumbang i mamne ba kanika CUET UG lan PG hoi ia menta ka hapo ka state jongi in sekran state jongi ki ka sarkar kala pan exempted kala ai kuntu nomor baru ki colleges hapo Meghalaya babun ki affiliated haka Nehu school ba Nehu na nadu ki syllabus nadu ki company exam ki penya nang te manta hadu kumba arpo hadu snam arar hajar afsau kimpadon gajing yakren de kumba ong mamane bakadon kam yingi bangin pen kre de kan kalong hajing isa ya ki khanna jongi ki khanna school jongi kamtan ki khanna jongi na kan ka dong kathain nangne nasinong kalong kabadon kamha namar lada phi pass ya kaneka exam kaneka entrance exam kamut phinyo hagitu ki university ki baong ki central university kumba mala mention im mamane bagi di ki school bala penya da central university wada ka central dia kajing mentoi kalong ba ka fees ro ka kamtat sibon ba te kawai pat kajing mentoi pat phenyo ba phenyo ha ki university ki ba lang ki pa pau ha kumanga ma phin mar kani ka CUET ka dai ka em kalong ban yo equal education yaki underprivileged also te kamot ba kumangi nang ne namar bangim ju yo la ban lai seki university ba he kum ka Delhi university ki JNU ki Madras university chawai pat ki central university ba pau kamot ladangi la ban pa sikine ni la ban take admission hakino kino ki central university hapo India te kamot ba ni yo exchange ken ni ladangi kwa te ka jingman toy kalong haru kata te tangitahi bang ako Kung isibun sir, sutu ba kata kalong ba kay ajing mentoy ba yang gilang ba kini kay sam CUET mo ba kamtam gi kena gi jongi kilaban yo bandrung sikiwi pat ki university lani sikiwi pat ki colleges mende te ba Manuel nalor kata tay dangdon seki ka ba lang ba kini ka CUET exam kan ajing mentoy ki kena gi jongi kumbayong i sel mentan natharai ke CUET ki sulong bet ba ban syukran no ke English la long ba consolidate kan te ki kena ru they'll have to be ready namar ngim la shu ban lat pin yo exemption so kan usnem sa arsnem slice nem kata di maximum ban yo hadin kata ngam tharai shu ngin ya lat te long ready be khap shong be ta ka entrance exam namar ke entrance exam la da pipet ako bay rukom ka ba hi ba shong ke entrance exam namar ba teng ki don ki khna ki start ba ki la puli ba hindi por ba shong pat igini ki board exams ne ki whichever exams that we sit let's say kade ka por ba pipang let's say kade ka por ka ba shemjing system hieng te phimla ban le ba ban link ya ka admission yung fee ya ka college tang na ka score ka ba fee score ma fee hapo ki exams BA na BCom na BSc na kad baday banong betang nang tu ban link tum day na marba pinapet phana du man shwa ru shabar ki college ba pair hai India bro ko la da pishong entrance exam ki don be the cut off ki on pick up score 50% and above she seen ba fee score 50% and above ubri bos 94% ru udan chance kumju kumbadan ma fee Tikidan ki university ba sidong ki brio ne ki board ki ba hamsting ki ba piyo ban score sibon kidan ba ki board kum ka embos ka ba pimla ban score sibon ka embos ka khap kham nap ki marks hande ka assam board pat le se ka kham ai marks sibon te fin shuling bet tang na ka board score jong pi ba di ka jing start jong pi te kamla ban long kan kidan ki board exams kum ha kerala
Kiba jan penyo 4% lagi student basyong pas bayo baik kendai po seneng. Hame galia trai la ban long tam la ban long. Tiki kena jungi do no ban yo ki university ki best India. Ko masyu ong iba meneh GNU. Delhi University. Kini university ki college ki babha. Tambah hoat ngiru ngidi ban yashlur ki ban siam ban yatur. Ngidi ban yashlur ki ban siam ban yami ban expose sila di. Mdai ban yatieng. Kadang kejing sengau banong kumno sengau tieng wadong ni ngan mi nang ni ngan lech di sethe mangiru ngilong kumju atrai mesha por ngidi puli ningkong tamu sisin bepiladan sisnem arsnem latulun lagatulun shulong no bandalit puli shabar ka shong rem hendai la rapi pas bahapat kita ki entrance exam ka long common be ya barok wai ka country lada pipas bahai gitu piyo ke college ke bah nget ke bong iba ki government colleges li ki babha sudah lada piyo pulih gitu ki college kanam jong piru kan kio ka education ru pinyo watang hane huru lada piyo ki college ki pun babha ngila ban option kat option te ka jing ko don kam hi ke dei ba ngi hab long ready mentally pi kam tam pi hab long ready ban khabe shong ba lembaga ni ka CET exam at quick exam iso tu baladangi trish dom nomor kini ke exam kini ay don bat ni kini ay don dei ti kamut lembaga ni ke exam kamut ngin kamtam hakabangi lik puli BA BSc mental lembaga ni ke CET kamut ngin kamyo egi college ki babahagen kamut kata ngin yo option ngin yo banjet kambon ken min yo lat galenti ban lik puli si sahi ki college ki ba Takamut ngim don kamshu mdi tang ki college ki badon hapo ka jela ka jongi ki college ki badon skui pat jelaro ngi hap silong ready tangi katahi bangi hap let shaway rumah latang yo la ti saki wei pat kadon pat ka jingting gniat kawe di bat kani ka city namar kibun ki jing kren ki jing ai jingmut dan ki jing tai ba kani ka CET ru kanwan ra ki jing kam tam ya ki kena ki jongi mo hapo kastit ke jongi ladan pentre kami kini ke CET exam try kumkinu mo kong ngan ai kong meri kumkinu ki try kan wanra yangi kam kami kena ki jongi ladan pentre kami kini ke CET ya kini ke CET exam ti hello ti ladangi perkhat bakani ka CET exam kan long kan pentre kam no Teka bading kong menta ngide ban soto balik ki klem pentrekam namar ki ki don bon ki jing duna kam tam tongin shushim metang nang menta ka jala jongi kidang bon ki khanna ki bam tips phang kane ki exam ki bam la wat ban attend ki class ru kidang don shejngai kadang jinjare ki namar kini CET exams ki bon ki hab ban prepare ki question te kaweiru nakabanta ke admission registration kimya tip kimya nang kaweiru nga try kadibit kajing bom yo yakan information but ban prepare ban tho ekito but kidon kiwi kijing namar ba ke education system ro kadang long khamduna te ki kimpat kot bor ban tho kumya kita ki aptitude exams kita ki entrance exams tikidang don kam shu kum ki coaching center lani ki nado na school ro kinong hikai kila ade ban kam shim khia khnang bakin guide ki students ki question kong kamut ba nalor ba kidon ki jing ni sutu ti kawin ben jing ka dei ba ki khna I jongi kim don ka jingtip ka bapaka hot ka ta kawin kum ki awareness program kini tai kumno ba hakan nuker kom ba kini le exam lim dei try nalor kata ka awareness ka ba nakaliang jong kinong hikai ki kimi ki kepala ni nakino long hakabe dei bat ka exam CET try saki ipat ki jing try lan pentri kami kini exam nalor ka awareness program sir lada pi don hajing sya ladangi pentrekam kamdon ka jing long ba ha state jongi komba ongi mata ba ngidang ya kalong pangidang impat da long impat da kloy ban le te kan huru kadang besar bene kata te kimpat pentrekam haki affiliated college jongki mo marbaro hiki program bade UG
pada UG PG te gila pentrekam ya PG gila le kam don exam ta ya ki UG pada namar ba ki affiliated college kum ki Saint Anthony's Northern College ki Tura Government College ki Don Bosco baro ki gitu ki affiliated tu nehu ta let's say ba kajing kalong ba ki kena jongi lada ki penia le ya katu kamut let's say ba kim padang prepare namar kadang poi mentah mo kim padang prepare kamut ba sir kilong prepare kum long prepare long nak ta ke exam ne ban kin prepare long hakanu kerkom na bentak exam kajing mo jonga kalong na bentak exam yo le si kita bentre kami ki te baro ni ki kena jongi kim yo ya katu ka mak ka code of mark ba ka National Testing Agency ka bu le mari kanila le ada ka National Testing Agency teladam kimio kamut bagi admission haki colleges kamut kaduna tekatina kata kajing kalong ba mabon ni kena jongkin salong drop out dena kata katau ba kadon kajing and dia po state jongi na kajing sutu jonga sir sakadon kawi ka jing ka bangayu i na kaleng jongkin nong hikai bat kam tam ki kena ki bele kene ki exam namar ba kene ki exam ke ba computer based exam test le CBT te try kum ki kena ki jungi ki bodon ki jaka ki ba ndi kapsor ki ba kapsor li le si ki kam sutu net ka be bat computer mun mar ka be le da computer le exam tindai ki ba sekitan ba kam nong kendong mo ki ba pas class 12 ki ba pas mari le kene ke exam hatu kene ke jing penyele da computer based exam kemud kambu jing kena ki jongi to sir the fish pet obviously ke infrastructure ru kadang duna there's no doubt nomor ke internet services ni ru kadang duna da ketika computer based test lite kan don first and foremost kan suki but number 2 kumbo yong isa mentan ke exposure jung ki kena jungi kini kita test su kaduna te hadu mentaru ngam ui at least from the government's perspective nak education department bakin le mock test at least some sort of a mock test la depan sedang namar ngidon kam license me tingin nang yo hitrai exemption se sisnem arsnem tangba la dei ban ya syakmat ken nak education department do sedang no ki mock test na du mentah hak school dul ada bendan one special class bensu ongno balong dedicated petang na mentah kini ki exams ngatrai la it's the need of the hour la don kam namar ba ki kena mentah ki bampat ju shong entrance test menu ro jingem kin le shong entrance test for the first time klam pat le coaching temla namar compare it's a different animal. It's not the same like you normally sit for a board exam. Namar an aptitude test is a totally different thing altogether. Te kiti banyo exposure can keep playing dian. Lada nging yakhi shaban kiu shakata te kandang dan bi hi kata jing but let's say it'll be the biggest roadblock bangi dan. Te ka mock test ka way kiti ban le ka ban shu ong no in the same type of a modeling ngin kapsuran some sort of a modeling program bakin yo katuki experience ba you know ban kendek men sem mah ba le tu ke exam kan don be jing kendek men sem le tu exam te at least bakin long use ken te ladang yang padai ban associate pat ka grade ka ladon ba ko ke India ru at least nang ne tengil ade men sedang bahi and I think ladon kam it depends kumno ka policy jong sarkar ka pen. But it is very important that the mock test should start because lada kashimpor sansnem, rusnem, sansnem, postnem ru. At the end of the day, sooner or later ngin habile kini kita. Kemudian misalnya ba kawai ke jing kadai nak infrastructure. Ka infrastructure ba misalnya ba ile dan ba ka computer based exam dekmut kiap shong kiap pek ni lo kata kemud sekinong kendong ki jongi ru mentah haduk mentah kemud ikempat don ki mock test leni ki pat expose ke tu ke exam ikan shem jing bai sekejing leblan hamar badang le bah test lip sekelat ko bai kidang buan infrastructure wise te tang duna palat kan te ki mentality jong ki kena ki peliru kampat poi gitu hatu kan ni ke jing le test namar ngai menta ki don ki wei ki center ki pat ki state ki don pun ki center sendiri na kota benile ke si tila kalong ye ke UG bat ki PG Raya po ka state ka jungi ka don tang si jaka
Di mentah tu kan ika bu jinge kena gejong gisibuk na gisnong ki bakampir na gisnong nong kendong kan bakin lej ya ka banile gini ke exam nalor ba pedeng jong ke jinge pedeng ke jong ke jingdu jingkerdu kum ta tir mo nalor bakin patip ba ke exposure gejong ki kempat don dia tu kan ika bu ke jinge kong terai ladang indon bit ketangui ke jaka ke center leni akan kerkom leni kilat ki balik si ngin kampen sup leni ban aimen sim gi kama Kataro kadai kawe kajing kaba kam hajing sha banyak ki infrastructure namar kum ki awareness ki engina ban penpoi shadu ki school wat shadu ki school nang kendong henry ban yalam ban bakin lej ban tho exams pade ka jenja namar ba dangam baklang atrai ngidon tang Shillong and Tura as a center then piabo second option mostly kadi hapok Guwahati ne Assam area kabalong kham paji I mean khamjan yangi ki Meghalayan te kani hoi kan kade kawe ka obstacle ka problem namar ba ki khana bakin le ban tho tang hakata ka center ki don bon ma ki nong kendong ka jengai ka jaka te hoi kin shem jing kataro Sarti nalor kita kijing ya mdi namar bangi sotu ba ke exhibition ka don ban pelat ya ka CUT UG kat kum ka jing beta na kaleng jom ka HRD ministry galong ba tang hadu arp live arp sound ni te menta le si ni ong ba hatu ngila ready nem ready sibu leda arpusan bangin hap yele no ekene ke exam nalor kum tu kum bangilong ki infrastructure ngilong kum tu ka jing snow tu jong ki kena kadang long hatu ngila long ready ning long ready ning ni kum ka jela lani pok kena distansi penilai kena exam kata ka kami andiat namar ka long related with the government mo namar ba pi kumbong istar ba ka infrastructure mo namar ka dei kani ka online exam ka online exam ng habi online te ni menta hajing sya lada ka government ngan suong ko ne lada ka government kan le kamut kala abet kan pen step ya kaban ai kinu ki jingyarap sya ki school lana ki college ki ba le ka tu ka center namar ka sarkar kamut yamanta kamut ka nihu so no ka nihu yamanta kala ai circulate ya ki colleges barok khoj ba kandon ka exam kumta mo te baro gitu ki school ki principal kala ajing tip kala information ba sa information dan na ba kalong menta kamut ngimpat long ready re banil ke exam te hajing sisa ngide ban ready no hajing sa namar ba agajing mo chunga kalong ba paling ong ban ready no namar ba satang kanu kanisnam ngi haban le ya ka ladangim le namar ba mentangi lapan trekam saya ka new education policy namar lasam skino menta tara mentau batch mentau snam kin sapen trekam no ya ka syllabus jong katu te ka sarkar kwa ya ka quality education te ka haban le be te ka sarkar ka nes compel to increase ni kwa ban ong bai ka sarkar ba kita ban increase ya ka jinon kam kum ki infrastructure lane ki nuki jinon kam na ban taban penile ki kena ya kan ka CUET ta kamut na ka tisangi da sutu kamut ka kam stom re to iba isar manual ngasutu ba ngancuat ka wai mo pietip nem wat ka syllabus jongi Meghalaya ru kaduna kampat ya ha pa ka syllabus jong ka country bro ko wai means ka education system jongi kana khamlong lenient katar di ka wai ka batien teladang ye shong itu ki common entrance test kitu ki exam ki model be ki exams as per the syllabus jong ka CBSE te haba ki model ye ka CBSE ka la kham hajrong temut kata ki khna jungi ki ladon ka jing ko nandu pasdan hajrong kata ki pajusong ka entrance test menumnuru kata di ka jing ko ka baar hajrong kata ke internet ru ko bamlong ke infrastructure kom don ki ai center bitang hasilong
kamla banlong pinmi na nong stone pili chulong le chong exam kapamla tu perkat pi hanong stone nang biang so kiwi ba khampaji susu tenang jenjar susu kipli te kataru kada balai ban superlong ya ke CUET mentah-mentahi lalong gumong no ba bread yu khulung hapo ka swimming pool ka bajeliu batang hada boru 4 jusong tekan tek ngin hab ya pet ken tamba kumagi ong hang ne ka panel entrance test kan don bet mentally pin khap ya long ready bet kum ki khna ka failure kam dei jong fi ka failure probably ka dei na ka system jong ka state and they you people at least mentally be prepared namar exemption so kanus nem nginyo saus nem lice nem sans nem jadi bio exemption sa sans nem let's say pilai alat and they ki para jong fi tekinum lat syo teksulong umtak ngi khablong prepared mentally ken nakaliang jong pi tangba from the state ne from the school ne from the colleges perspective pan ki mock test kila day man sedang no at least ka dibandan no kata ka jingi sar ngabut barwan sita ibenta ha ka bede bat namar kadon ka jingi na ukhna kadon ka jingi na kaliang jong school colleges kadon ka jingi na kaliang jong ka komendo kidon likely level ki jingi amne tina so tu ba naliang jong ki khna kalong tu tina kaliang jong ki school try ki jing ai jmud le se ba hakanu kurkum ki school lani kini ki kelas ki baya don ki kelas 11 kelas 12 lani ki colleges kinong ki balapan kre sir ta ngatrai namar ba kumba ngamane ba na po nehu kila ai circulation chaki principal lani ki college hapo ki college ba pania nani ki hapo empos ro kila ai copy ba haki kajingmut jonga kalong ba kamod haki school ki badan ki higher secondary bad haki college ki badan ki bakin sim ki intake ma kamod baki dai ban bu ki sel ni ka committee na banta ban register nomor hab register online ban register kamod maki ken kampiang bandon laka jongka sel lane ka committee ban kmi bane baki kena kim dai ban mes ban register ne ban yale namar nga suong no hangni sakawai pat ba to menta ka sarkar jongi ka exam ya ki khna jongi ban yale ya kanika CUET UG tang ba ngakwa ban ong hangni nam tagi ni ki khna sngap khna mo nam tagi ni ki khna phim dei ban ong ba nginam le henrei wat la ka sarkar ka ong exam ma kanaro pidai ban pendap be to form pidai ban le yale be namar kam khang ka open to all mo te pidai ban submit be to form pendap be to form di online pidai ban yale be watla pi pass ne pi fail ro pidai ban yale be khnang ba pinyo experience but ralda pi pass ro pinyo le hi hanihu kon kong gamud hanihu gamud ka central university pinyo le hanihu lada ka kerteng jong pi ka pau yole Rajasthan ne sha Bangalore ne chono ro mo badan ki university ro pila ban le chataro mod umdon bakang ya kan menta pila ban le mentaro serti halur kini ke benda bangila sutu banal yang juga nihu bat ki Central University ki lagi circulation segi college ki baper bagi dei bandung ki belapan kre kum ke college bat kamtam ki kena dinde tindri nakaliang i semanual iong ba hakabede bat ke jinge kata ke external factor ke bashabar nagi kena bat na shabar jong ki college kata kalong kamtam ha kabede bat namar kini ki exam kilong computer based exam timenta kambiang ke internet kambiang kani kata ka jingai ke ceka to exam kumni tertiar mo tile si nakaliang ke jungi wat la yang juki kena kila long ki balklai ban penkre henry kidon kita ki jingtut mo kidon ki jingtut kumni kumtai kumong wal yang juki internet te hato ka surkar lani ka bayalam ini hapo ka jelal ini hapo nukis ki surkar ki baper kidon ni em ka jingkit kli ka krau ba kumnu ba kini ke exam kan long bet kan long renti hadu kidon ni em ka jingkit kli ka krau ba ki ai kilat ki lenti ki ba kan pensuk ba ke company bet kini ke exam kong te hello hakabaya dei berkata ka jingkili jong nei ngathrai ka solution ka bakham
bon lada ka sarkar hi ka shim khia yakini kabaning kong kala ban ai first thing foremost kade awareness program namar ki bon bha ki college ki school hapo nong kendong kim yatip bakadon kani ke exams ro namar ba kim ju long expose kawai kade awareness program hakikot khobor dakaba ki sen ki groups in media kumta ka termo ki advertisement second thing athrai ki ban le ki mock test ki model test ki ban don ki campaign kumto yakaba kila ban ai kum ka kenja training bakin shong ha computer kin long kum ni ka screen kum ni phide ban answer kin don kum kini kalong kum ka mock test along with that kinong hikai ro kidei ban yale ban ai ki kenja test ha ki paper ba kum kini ki syllabus kin wan kumangi ong mene ba kas education system jungi kampat yakot ban tho ai kita ki exams te kila bandon ki special class namanta ki class 12 kila bandon ki kumkini ki class they ban introduce kumkini ki class but ya ka syllabus but they ban shim at ki class ka they ban long specific tang ya kanika exams but kawairu ki they ban kham penyar ya ki center tang hapo state ru lada ki penyar khandiat chani shatai kan yarap shibun ya ki khana ngatrai kata ga Kumleshibun kong ting langsung tu ba kini ki entrance exam la kalong CUT bat ki exam ngin hap hi ban kini ai don hi ngin hap ile lada mende menta hawi pat usnem ya ile wi usnem kan poi ke por ke ba nakaleng juki kena ki hap ile dim desa ti hakabe dei bat kani ke benta sir namar mentang sutu bagi kena ki jumi laki wat kam laki wat jan laki lek kuliah ki lan ki beper ya don kam menyele ki exam beper desa ti serai halor kini ki benta namar ki entrance exam kini ai sa kini ai don ngino melak ban lain-lain kini ki exam dike try ka kubur ke papipin ai saya ki kena jemi kena puli jemi samla puli jemi ba kumno kin persyang lani kumno kinyat khmat ha ka jing don jemi ki exam ki prepare sa ta kobleshibon te kum ki kena school haba phi la don ka jing thu manen mar ngila le ka career guidance muni la don lagi jongi jin thu kumno bangin le ka jing im jongi te bangin yele ya kini ki exam ba pair la kalong ha ka JE la kalong ha ka NET NEET la kalong ha ka CUET different exam mo ni ban post ka career jongi habla sipun ki exam kamot ka duty jong ki khna school kalong ba ki dei bandon ka kalendar yala jong mo dan ka routine kamot ndap mas ba village mas pi pas ka class 10 village ka 11 dei village ka 11 hang tu phila dei ban le komno phil dei ban sina ka kalendar nangno phnio kita ki kalendar jong ki entrance test phinwat jing tep na ki school na ki college ba village pibu lupa ya ki sngi jong ki exam jong tau snem ba phi dei ban le how tau snem kamot how banai kumta kadon ka entrance test kumta chuang no manta how banai April kandon ka jing release ya ka form na bantaban apply ya ka CUET lane sa hawai padu banai kandon ka notice ban ong ban apply no ya ka NEET so we banai pat ya ka GE kumta terter te phen sayo ya gitu ki kalendar lane gitu ki important dates hakata ko kom kamot pa phila ro ban prepare la jong katkum gitu ki exam te hakata ka kom kamot phila ban long ki ba success hanrei mentala da phishu ya bot breo le cha class kumtu claim datip ya kono kono su ya bot tangki note su ngap kumtu ya kino hikai phim tip ka iba phen le kamot ba kandir no ka por kain kamot phim tip lano ka I form lano ka submit form lano ka singi exam dasar kamut hakabidi bat kini exam gidi ban page ya ki notification inlom ki balapan create mentally mo adu ka yala di simet te seman wala kabidi bat kini ka bentaru ke mo ka kubur ka papinai syaki samla gi jungi ki kena puli gi jungi ba kumno bakin yele ki exam ki ba per hakano bakin
bakin long kita penkre again nak mentang ini exam Tharai perthai YouTube mentah perthai Google mentah terla be banwa jing tem lada sarkar kampat le ru most probably sarkar kan le be hi tambai ki entrance exams but mostly hi kadai tang ka practice lada fila banyo ki mock test lada fila ban download ban sim nang tu nani kan bhiyo ki entrance exam prepare ki dan be hi ki papers ki bla model papers ki bla dan yele ban download ye ki try kai suthu practice because entrance exam most of the time is all about practice ki sums ne ki test ki babu ang tu di bala lo bala khaj bala puli maths ni tunang be ban puli ban le hande ki dan bagi ba dale itu ki jingkhen ki simport tak 6 minute dan ba simport 1 minute te kanang stat kata ka score kanang he kanang duna je bakla ki negative marking do kinang duna te at least pinang ye poi shakmat ken tang ba pick up klan ban practice entrance exam is all about practicing kanang la ban practice katanang bha mde ban puli li thai bila enang lo di tam shilong ka practice pick up klan and then get ready kum ki interviews ki ke kin dan ki group discussions kin dan pick up nang ki tricks group discussions li te khap nang ba ki tricks khap su thu kum no pin i ba pinang mde ban shu balance start thandu mde ban kren pick up aila ki we bikin kren namar kin pej haman la ka panel badan ni ki group discussions ke dalam kin dan saw san ngut ki bri ban pej ye pi undan u psychologist ru ang to indan ki subject specialist ru ang to kin pej ka body behavior jong pi kin pej kumno ka movement your eye movement kumno pikran confidence level ki pej lot dan hang tu hipat kin sa grade ye pi mde ba ki pej ye pi ba pinang kin pej ya ka personality jong pi kaya hap ne man pa gitu to all those tricks sing athaya you'll only learn after you have decided kan di hakini kapur kelanang yan di syaban penkun le se namarwa kapang pedeng kejungi kalong baki entrance exam ni kinyesa kinyedon lada menta nakalyang jong ka sarkar mo ni dang laj ya gini ka CTUG hakini kis how arpuwe arpulai sound re le si hadin pat hikmat pat jong aljar pesawat ngimtip ti hakano kuno por ngilong ki bla penkre ti halor kini ka phang ka baong ba ki entrance exam kinyesa kinyedon bat ni long bala penkre ti syaban penwai trai ki kintinya wai nani ki jing al jimut jong fi kong halor kini ka phang ti syaban penwai ngakwa ban ai khuble ya ka ni ka sports social and cultural group jong ka nong pendeng baka ai kum ka ni karensan kabangila ban ya discuss kum ni ki students but ki bala experience ti kawe kabanga kwa ban ong khado ya phi kade kani ba phi de ban long bala prepare namar ba ki ka perthei kala kam de shu kum kapor ka jong yi menshwa ngimju don kam ki entrance exams kumta ter menta wat banle kanu ru ki don kam ki interview ki don kam ki entrance namar ki lanang bon ki briu ka jing dawa ka bon tang ba ki briu ru ki bawat ya kata ki bon pilayu i ba dadon ka we ka post 10,000 ngut ki briu ki la ban apply te kalong very competitive kam dei tang ki entrance exams and rei what ki college exams baro pide ban long ki bala prepare but kini ki entrance exams kinang khambun shushu hadin habut kinang khampen kala shushu ya ki entrance exams takadaw pide ban long ki bala long prepare pide ban research bah pide ban tho ko maong iso mene pide ban don la ka jong ka calendar hakano kapor pide ban apply kanu kapor pide ban penkre ban tho but lada don kam pide ban le ki coaching center ki bala ban yarap ban kampen biang ya pishu shu ban long prepare iki question but iki kumno ban attempt ki papers te tangkani hi ba waju long ki ba jaito dapen pia don bon ki resource kum ki YouTube ki Google waju pan kam iki to tang ban use Facebook Instagram henry dapet ro ki exams namar ban lada pi miss out tang ya ka registration ro piap up hadin shisnem but pi la miss no ya kato takadaw pi de ban long ki ba long alert da pe ki kot khubor ki advertisement pe man
at least once in a month or twice in a month pide ban pe menta banai don exam se you ki ba ko ban apply ki jobs portal kum ki MPSC ki DSC ki MPSC ki bon ki we ki post pide ban long very alert namar pide ban wan ba pin yo ekini te takum tai kublish bon nang tanang iser kidon kentin nyawai iser hasya bangin penkut ini program ninyo na berokhet mental si Sir Manuel when kentin nyawai bentak ini ka pang bejemi to kuble sibon sar nonglong kuble sibon yangi boro hangni panel badan hangni kantam ya ka nong pendang sport and social kan cultural club ba club penia ya ne te kapakadu ngaku aban ong kini kena jong kani kasnong kamtam mar kabadan kam kalong namar penia ma phika sang samla nam taki khonsnong kon thau jong kani kasnong bat mangaru nga im ngasan hangni hi ngala long tek kumba nang hangni hi te phi nangni ka kasnong kidon sipun kiru rong ba wala nang la start wala syampang te kam su ya phi ki khna ki badang red ba phinyo ya ka career jang phi namar kila don kinong yalam te tangkun tahi kuble sibun Sir Manuel ngaro ai kuble kumju hi ya ka nong pedang sports social and culture club I think don kam ban penlong kumni show inu but fise kum ki khna banang ni don kam ba phin kam shulur dakan mau bahan namar ba kadang mi usnem atrai nga ke competition kanang he mensha mandai por jungi na kam suk mo kapor pa jungi dang suk shushu kalong kumta get ready for that kan namar jingim kalalong kumta in the sense ngi kum ki khasi ngi la deban ya tur shushu shakmat wat ya khen mangi khasi ngi dang be ngi start ba tam shulong teng ngim dak qua ban ni tur than teng ngi so tieng ngi qua ban shong he ti ba shukhat nei comfort zone try to come out of that comfort zone try to explore at your age explore more let us explore you will learn a lot more you will open your eyes you will open your mind a lot more but then be ready to explore and if you are ambitious go ahead and explore to the fullest. And I think long ready kita, long ready ban explore, long ready ban le ya kita ki entrance exam. Ladam don kam ban le biang bet, ladam don kam ban le biang bet. Long kum kata ka attitude but ya bet. I just wish all of you the best. Hopefully from this hall one day we'll see some very big people in the future and we'll all feel proud. Ma? Thank you. Thank you. Thank you. Hakini kapor ngin yo kejingkeli lada don kenu kejingkeli naki samla pulie gejungi naki samla ki bedon nakat hakini kapor kenu kejingkeli kapapi ko aban keli naki niki nong yashim benda gejungi panelis ki bedon hakini kapor te nunu jingkeli haka bede bat ki entrance exam bin ai por ya fish 4 minute nang tangin sa penkut no ya geneka panel discussion gejungi kanu ke jingkeli ke babi ku aban keli hage bede bat kini ki entrance exam namar ki entrance exam ku boong kinyai sa kinyai don tang mangin long ki belapen kre te kanu ke jingkeli ke bana kali ke jepi ada pin don jingkeli kemudian seperti te mano bade ku jingkeli ku aban keli dan to ai Good evening to you all, respected sirs and madam. I would like to ask a question about NDA. What should I do after I pass class 10? NDA exam. Yes. Okay, anyone? Your take? NDA, National Defense Academy. To iko aban yo jingtip alor ke NDA exam. So thank you ketuka question and it's a very good aim and profession hajing sha ti to nga don tang khaniat ki jing tip jonga kanika line tang bang ko ban share
So mostly ngate ba ka inam ta ka national defense ti pide ban tho eki exams. Ki don la ki jong ki exams ko mene ngala the you I'll share with you again the exams. Ti kum ki ba late namata ka engineering, they have to give the gate exams, and also along with that ki di ban ai sa ki weiru ki exams ki ba kabade bitang namata ka NDA. Ka NDA kalong one of the most toughest exams ban crack plus ka physical. Ti ki bon pi hablet sa ka interview. Ti nga try after 10 it's best option pi de ban chemical science, and then you can prepare with engineering. Marsanda be ka bachelor pila ban apply nam ta ka NDA. Na ka panel kito ki badon any more ideas anyone? To kendiat akabedi NDA ngan syuat mga moderator nang ni bako abanik puli NDA National Defense Academy nladep kelas 10 we have chim science physics chemistry maths harga kelas 11 bat kelas 12 nang ta anda bila adep kelas 12 kedon ke exam kaba ya kan ke exam en penyat da ke UPSC Union Public Service Commission kani ke exam NDA banda pipa se kani ke exam NDA pila ban lek puli hapo ki National Defense School kumenta ko mapo NDA kada sosla hapo puni tin tapi puli kani kalong ke simpor license pin puli NDA anda pila puli NDA pedadep nang tufan ki don lightly ki snat rekam jong ka tenat rekam hakwede bat ki yadari kata kalong Navy wede bat kini kitnat ya dari hari Duriau nang ta army kini ki sipai ono ki bede bat ya sipai Kendau nang ta Air Force kini ki sipai Lingsun ti kemut pila anda pila dep ya kini ke exam NDA kemut nang tu ke pila abandon hapo Navy Army nang ta hapo Air Force ti kata ka bakungsan mo pihak kelas 10 Shim Science nang ta sile ke exam NDA mo bat ladapi puli NDA ru kasyong ba nadu ki janpong nadu ki baikot nadu ki baislaro latkit klihi daka sarkar hi mo tah nang ta nang don ba jikli sagay kay nang don ti kumbaat meni syaban yu NDA baba NDA kumunda pidep nang tu pin anda Maria Dep join pin yo kapus kumu lieutenant nang takum captain kum ta ter riam kini ki balong ki chief of army staff chief of ki admiral nadong hadong po Navy Air Force ki makiru kemud ki pendep bon mabdeng jengki ki bala long he kemud ki babat ki lan ki baper army Navy ki pendep na po NDA mo nang don cikli tengah try mendon show dia kani kepor nga ngin ya penuai no pada kani kepor suban ai kuble ya baru khot langut ki panelis kini sim mentai jongi Isar Manuel Isar Holding bat nang ta I Kong Mary tinalo nang ta suban ai kuble ru ya kanong pendeng Sports and Culture Club ke bala penong ya kani ka career symposium sabaro khot sini mentang yo kijing keren kamtam kijing alam jimut na kaliang jongi Isar Manuel nang ta I Mam Mary ru halor kini kebentati nam ta kini ke panel discussion ru kasuban ai kuble sa sisin pi bat rengkat bat ke club hi brokot kawe kuble shibon ni pi brokot so klem dapen slam show hagani ke por ngan khot yai president jeng ke club ba in ai ke jingkran penkut bat ngin sepenkut sendon ya kani ke seminar toka janmit kabakmen ya gibrokhan nakaliang jong anong peneng sport social and cultural club meneng iladap ai kublay ya ki babon ki no shimenta te shwa bangan penwai kene ka karya symposium ngan janmit ngamla klam da ai kublay ya ki
panel of expert ke jongi nang kong i kong ba pila plai por e badan rangkat bat ngi pila ai ke jing mentoi nam taki khana ke jongi ke jing rukat ke jong phi kalalong ke jing mentoi nam taki students ke jongi ki samla ke jongi balong giri ke barang don kalawei ke ban be ke thong ke jing puli ke jong ki te kulai shubun kong isa holding kulai shubun sa ba pila rangkat bat ngi ni pila plai por bat kuma piong ba pi long kum traditional hang ni tingi kerman ba haba pidon hang ni pinang petinan ti ki samla ki jongi nang ni syakmat isa golden ru sngo mana ba pila don kat bat ngi na ka por habang idon kam ya pi ba ngi sniru pila plait por ba don kat bat ngi ya ban a jing shai ki samla ki jongi bat khadu ngai ku play pi sa manual ba pila pen sha score ki jing kerpat ki jongi ba pila priang ni ka jing kerpat ki jongi walang itep ba pi bon kam ti kajing rukat jong phi long kajing terkhu ingi ya ki samla ki jongi ti kule shubun ki por ki jong phi barok kai ti boleh nang rukat bat phi barok ki panel of expert ba pinang la ki banang yalam nang simantah ki wei pat ki por ya ki wei pat ki samla ki benta ki boper ban kentiu ya ki samla puli bat ya kadong ka than ya ka jela hi barok wei ki liang ba ti khado ya phi ki samla hi barok khai ngai pilayo ya sibun ke jing mentoi kini kesengi pat peran kam ya ka ka ba pilayo kini kesengi minang ni rengkat bat sembok perkat ke jong pi ba pihaban pek ya ka lawe ke jong pi nang ni syakmat lai chaying syasam jong pi don ya ka piladon lut ya ki ha pi menta mdai ko ngi menshwa ngidang long ka klau rei pi don ya ka perthei ka keti ke jong phi berkata ka mobile hang ni ka download bat mi nang ni manta ka si haba phi don wat ju sakut shu hi tu jeli jong ka snong mau khlam nong pendeng wat sakut shu tang hi jeli jong ka nong stoin college phi don ni ka perthei ha phi jengi shaki wei pat ki perthei jengi shaki wei pat ki jaka ban pek ka ek ba ja ka ek ba man ka ek ba pio na ki wei pat kiri na ki wei pat ki jala jong kiri India persyang ban lech shawei pat persyang ban pech ki wei pat ki wei ki jaj ban riu ki long kumno ban ngilong ne em ki ba bit ban challenge ngilong ne em ki ba bit ban ile persya ban compete bat ki nganget ba pila umdai bangi ngla bangi ngila ban le kata te namar kata ngakan tu ya pi bawat penlut portan hakani ke mobile nam taki kam kai ki jong pi hakashi sngi philam update status bun sin harai penan kam ngani mobile jong pi nam taki jingtip ki jong pi mi nang ni penan kam ngani mobile nam taki jingtip ki jong pi ki jingmentoi jong pi ya ka karya ki jong pi ya ka lawe ki jong pi te tang ini kentien bakhandiat ai khublai lut ya baro ki no shimta kamding bagil khublai shibun mening ai khublai pi ring haban ai khublai biang api kan ne phila set up nam takni program ke jongi gimla le se ban siu ke liang api gin sa persyang lagi wei pat kilat la ring la ban siu ke liang api ki i doktor lari dar hang ni i bang la klet gerteng jong pi nang ta ki don shibun na shnong ki balai arab yang i kum ki support expert mane khublai shibun nam tak jing plai por ke jong pi nang ta ya baro ki nong kit kam jong ka club ki bala penlong yang ni ka program ni si ka bajab di khublai shibun ya baro khaj ngapan bana bagani ka kerja symposium hakani kasi kalawai khublai shibun